Hakane mas buku itu ngindu wai kerpang nakabenda kejing jatai dengan sim jong i Patricia Piorlin Kongji tungan duwai ba ublan ayai kejing jatai ke bam cugut tungan duwai ro nakabenda kaying ke sim jong iba Karnes Soshang but ka multiple linkoi but san ngut kikun bakin iyo jing kor jing kia kamtam ia i Jason Linkoi baron ha hospital ba ublain ai kejing kor jing kia med barman sim tungin duwai na kabenda iba manual dekhar baron hapreng kejing pang jing shitom tungin duwai na kabenda kiyinga samjung iba sonman kong pai bari kong rismela lasso bakin bit kin biang karep keriang kin shaid kin klein bar kumjuru nakabenda ki kun ki sium bar kamdam nakabenda i kinda bha lasso ba ilaban kiar nagi jing dipin buait khalai bar jing pen shoy jungan ke perthai tungin nakabenda jungis shanting kurba bat pediang hun kar krang ban yo jing kor jing kia berkumjuru kinio kun kti tungin nakabenda jing kor jing kia no jung i ebrista karbani bad island tungin nakabenda i idari hun sangriang bala kladno tungin ba ublen map ya baro ki pop jungi krang ba in po shabaning Sang mas buku ni bar lai spak soko. One para ya ro you try. Hallelujah. Then my name will play. ha ke kerteng ukpa badukun badumen sim bakuin kejinga
some like some. Nomor News Park Country. News Park Country. Nabaulaban pen sisyaharade Badbaun yo ya kabainong jong kapan singat ka jingim Haleluya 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 Uthrai undon ringkard bad pe Kajing pole na ka gospel bakuir katkum ulu khas. Hakata kapor habada ki hajarngur ki paidba kilayalum haddu bakilakum ia iu para makhi ujisu ulasdang krenshua haki sindran jumu.
To sumar na utiat ki Farisi ubalong ke jing arsap. Don ka yakabala set yakaba enom penpau na yakaba leburi yakaba enom tip. Kaba pila ong hakabadum ensam yos ngo hakabashai. But kaba pishu pasiau haki kamera bari ensam penbana nalor tunum ing. Nga ong hapi kolog jonga worship ting yakito kiba penyap yakamet. But hadin kata kimdon shu kaba kilaban le. Henry ngan penny happy yano badai ban shepting. To shepting ya uta uba enda ula penyap udon yakabor ban bread shapor dujok. Hoid nga ong hap yapi to shepting ya Hato omdi santiliki sim ing nakabenda arpisa penban wat yakawai naki omshim klet hakamat uble. Balai wat yakishniu jonga kli jongpi lala new. Wat shepting become shong dor ban yashibun ki sim ing. Ka gospel jong utrai. Kachinga ya meko Chris. Kohaman kepada bayi hau Jesus Christ. Haga gospel mindagas ni uji sudang hikaya yang ibai pe ibai. Yano ngide banting. Uji sudang ong yang ilang pakai gospel. Yano ngide banting. Ong happy kolog jonga. Worship ting ya kito kibadon ke bor ban penyap ya ka med jumbi bad hadin kimdon bor ban le. Henry uji sung yano ngide banting. Ting ya uta uba. Don ka bor ban bretno yangi shapodu jok. Komun kepada ba ir haba uji suong what thing ye kito ke don ka bor ban pinya pingi uji suong kumino what thing ye kibriu. What thing ye kibriu kito ke don ka bor ban pinya phi. Henry thing ye ublei badon ka bor ban bretno yangi shadu jok. Thing borom ya ublei. Namar ublei udon ka bor ban bishar yangi. Ublei udon ka bor halor kie bar jongan ka berthe. Ubeli ron ke bor halor ke jingim jungi. Ubeli ron ke bor halor ke jingyap jungi. Ubeli ron ke bor ban bishar yangi. Ubeli ron ke bor ban penshit tom yangi. Bon sin kibrigi ngotu bakla hawa uji suong ban ting ya uta ubadon ke bor ban bretno yangi shadujo kibrigi ki perkat bon sin ngi perkat uji surang ong ngi ban ting ya uboman ban ting ya uksui namar bale uksui ron ke bor ban bretno yangi shadujo omdei uji sunam hikaya ban ting ya uksui uji suong yangi ban ting borom ya ublei ngimde ban ting ya uksui bale namar ublei udon bangi manla khlimat ngimde ban ting ya boman ngimde ban ting ya uksui hangne uji suna hikaya ngi ibai ban ting borom ya ublei ban ting borom ya ublei Kohmer ke para baid bon sin hak jingim jingi ngiting ya kibriu ban ya ublei ngiting ya kibriu ban ya ublei badangi bon sin ngi kongu ya kibriu ban ya ublei hak jingim jingi ban pen keman ya kibriu ban pen skobha ya kibriu bon sin ngi pen kene ki hukum jong ublei ban pen keman ya ki parlog jongi ban pen keman ya ke bahaying jongi bon sin ngi pen ken ya ke hukum jong ublei ngi klat ya ka ten jong ublei bon sin namar bale ngi ko ban pen keman ya ki bai ngi ko ban pen skobha ya ki bai ene kita gadaw akam kita banigang jong Samuel kalonga bakat saw kadkot arphau saw ngi yosngo u Saul ula ong ya u Samuel ngalale kabai ke pop ka bakrau ngalale kabai ke pop ka bakrau ngala pen ken ya ke hukum jong ublei bar ngala thamsnang ya ke ten jong me bad ngala khongu ya ki paid ba namar ngala ting ya ki bar ngala pen ken ya ke hukum jong ublei namar u Saul ula ting ya ki paid ba ula pen ken ula thamsnang ya ublei bad hada habangi pule shushungi yoi haba u Saul ula kintair ya ublei haba ula Saul u pen ken ya ke hukum jong ublei ula ong kumno ya u Samuel ublei ula ong ya u Samuel namar u Saul ula kintair ya ngaru ngala kintair ya namar u Saul ula kintair ya namar ula pen ken ya ke hukum jonga ngaru ngala kintair ya dene kita gada meda uji suang ha gospel ting buram ya ublei namar ublei udon ka bor ban bishar yangi ublei udon ka bor ban penshitom yangi ladangi le pop ladangi bakla
Bon sin ha jingim jungi ngi ting ya kibrio ban ya ublei kumbangan ong ban pen keman ya ki ban pen sngobha ya ki parlog jungi ngi pinken ya ublei but non kibri bon sin kibri kiyong ngalale pop sibona ka jingim junga minda la jiayu yang ha ngalale pop ngadang im ha ke pop ngadang iyai ha galanti bakla minda la jiayu dena kita kitab sirak kalanong kabasan kadakot sau ngiyosngu kaktinu belekong waju ong ngala bakla henry klam shim jia yanga waju ong ngala bakla ngala lepop henry klam shim jia yanga namar utrai ulong ubasuki ban bitar bale klam shim jia yanga namar ublei ulong ubasuki ban bitar bon sengi perkat ublei unam bisharengi ublei unam bitarengi ublei unam penshitomengi tengi lepop bait ublei ulong ba isnei ublei un samap ya baraki pop hoid ublei ulong ba isnei henry ublei un sabisharengi ublei un sabisharengi wei ublei un penshitomengi wei henry ladanginum minwan pai ladanginum khilna ke bamod ladanginum wan pai sha ublei ladanginum khilna ke bamod ublei un sabishar yangi ublei un sapenshittom dena kata gadau haknya ublei om un ublei ulong ba suki ban beta minta ke sila dangi bakla dangi lepop la shai la se unum penshittom yangi la shisngero le se ublei unum penshittom halin shita yo shibanar ublei unum penshittom male namar ublei ulong ba suki ban beta kabon ayu ublei ulaban ap na ka benda gajing ban pai jongi ibai ublei udang ap na ka benda jongi ibai ulaban ap shisnam arsnem shi posnem ar posnem ublei unsa ap nak benda jungi henry hadin bun snem ladanginum khilna ke mamot hadu ke jingyap jungi ladangi yo ngam don kam jingmap na ublei ngan sa im kumne ngam don kam yo ublei ngam don kam ya ke balang ngam don kam ya ke sakramen ngam don kam ya ke hukum jong ublei ladangi kintai ya ublei hadin gelas ngotu kai ke jing shisha ublei ud sapenshito mangi ene kata gospel uji ong yang ibai ting borom ya utau boron ka bor ban bret no yang ishadu jok ladanginum khilna ke mamot ladanginum an pai sha ublei un sapenshito mangi barngi ngin sa poi shadu jok omde namar ublei ukoban bret no yang shadu jok ublei umkoban yoi bangi poi shadu jok ublei umkoban yoi bangi ki kon jong ublei ngin poi shadu jok dena kata gadau ublei ulang ba sukya ban betar un saab haddu ka jingam jingi henry nginum killa ka mamod henry nginum killa ka mamod henry nginum man pai sha ublei umlaban pini mengi namar bale takamon la jong ngela ong ngam don kam ya ublei ngam don gam ya kabalang ngam don gam ya ki sakramen ki hukum jong ublei ngam don gam ngan se im kumne ngan siap kumne te kumno ublei ulaban penim yang ibai kohon ko parabayin how Jesus Christ haganega mas bokhoin hakat banginang puson halor kanega gospel minda uji udang hikay yang ibai uji udang ong yang ibai yano ngideban ting and I think yano enuro light tang ya ublei ting borom ya ublei bar kumjuru uji sunawongi ibai minta kelang baka gospel but wan pai sha ublei mo habangi im hakapop habangi nang ya dah kelenti bakla ngideman wan pai sha ublei namar radanginum kerla ka mamod radanginum wan pai sha ublei ngibaro ngin poi shadu jok kahon kapara hagane mas bokoit tongin panmap na uji surna kemenda ki por ngila kongu ya kibriu ban pen kaman yaki ban pen sngoba yaki ban nak benda ki por ngela pen sngosi ngela pen sngosi ya ublei nak benda ki por ngela pen mong ya ke donor jang utrai namarangi ko ban pen sngoba yaki be namarangi ko ban pen kaman yaki be bertongen kerpari uji suban ma pengi bertongen kular uji subinda nadumida kasngi nganom pen kaman yaki be ngan ideban lena dong shodong tang ban pen sngoba ya ublei ideban lena dong shodong tang ban pen kaman ya ublei ladangi pin sungobha ya ublei ladangi pin kaman ya ublei ladangi im kabage jingim kabakhuir kabage jingim kabathamai ngi borongin yo pediang shibon gi jingor ko jong utrai halor jongi ibe to ngi dowana kabenda kane baro khadbangana chiminda ya kane mas bakhuin eniero ya Jesus Christ Shalom lai shalom amen. Soba yang baro nganget hoblei pa badan bor barom bunong tha ko baneng bar kendom on how Jesus Christ kun ba marwe jungi utrai jungi ye bala puna umen sim bakhoin ye bala khana ga maria te sudim ye bala shala pa Pontius Pilatus la sanat pana ya wo
layap latte piawum ula hiya ke bayam haga sngi ke balai ula mi pharne ke bayam ula kiusha beneng usam sukamonu blayuk pamalan bor barom dang tawun man besharan badim badi ke bayam ngangit haumen sim bakhoid haga balang katolik bakhoid haga jingan silokuri khoid haga jingmap yaki pop haga jingmi pan khadong baraga jingim bam chukur amen. Laispa Prapusa. Laispa Prapusa. To duai ko para bagajing khinia junga bar jungpi kalong ka bapdiang hun ha ublei ukpa badan bor baro. To try bijeng jing knyar ji jongpi lakabanta jing ro ko brom kerteng jungu kejimanto yangi beriga balang ko jungu baro ko wei. To ai bagajing turma khinia junga jing mane jungi kanlong ka bapin sngo bhaya me kutrai ubala pdiang ya u Ignatius bakhoit u sumbok kiu jong ukres ya ubala penlong ukpo bak koit lang baga jing shashitom jong jing ya martir jongu dau kres utrai jongi Amen. utrai undon rengkad bad phi Rengka bat phiru to kinti wela ki dhonut kinti ki shall try. to ngana ingu ya utrai ublei jongi Kai song hok bat katei. da shisha kalong ba song hog bar kabadai kadai ti jungi barga jing pani miyangi haman la kapor barga jaka ban aingu yame ko kandrad ko kpa bakhuit ko blai badan bor bad bam chikut langba utrai jungi u Jesu Christ namar kumba hakasngi borom junguri khoi jungme u Ignatius jong ka Antioch me ai jingkamen hakabalang jungme kumtaru me pen klein yaka daganuk sa junga jingim bakhoi jungo me hikai yaka dakik kintin ka jingyalap jungum but me ai haka yaka jingyada jungme kum ke jubab yaka jingduwai jungo but damar kata renggar bar ka kin hon jungi angel bar kiri khoid ngirwai yaka jingrwai junga jingyaro yame bar ngipen bana kalam sange
Kohoman kapara hakane kerlebar sashi sin daga jinged ke bakrau regar balin po bar kane ke wain tungan iti bara ke jing tumo jongi hakmar utrai kerbau jisun pen kala yunuk po bar ke wain kum gamet bar ke snam jungo tungan duai ba uji sun pen kala ya ke jingim jungi uji sun pen kala ya ke donor jungi da shisha melong ubak kuid kutrai ketumai jangga jing kuid baro namar katang ikrpad iame topin kuid pen kentang igini jing terwa jungi da kabapha ya umen sim jungmai kumga umjar halor jungki bakenduk kelalong yangi kamet barkasnam jungutrai jungi u Jesu Christ hakapor bala dino u badala kamon ngobha ula pediang ya gajing shashitom ula shim ya hukpo badakaba aingu yame ula kedia ya u bad ula ai halaki sendran u on to shim bartobam nakane pi baro namar kane kelong kamet jonga ya kaba NIT nakabanta jongpi haka jugarukom endalala iabam ula shim ia kakuri badakaba aingu biang yame ula ayaka halaki sendran uong to shim bato di nakane pibaro namar kane kelonga kuri jonga snam jonga jutamba thamai badbam chukut yakaba en penmena kabanta jungpi badna kabanta ki babun yakaban map yaki pop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajinge Ipen gna namar katang ikiba penmentai ki jingya bar ki jingmi part jongu ngi terwa hame kutra ukpo janga jingim bad ya ka kuri janga jing penim ngi da aingu aidam namar malen nyawingi ki babet ban yang hakmar jongme bad ban shakriya me da ka bas ngoret ngi karpad yame bangi ki ba yebenta hakamet barkas namukres ngilong ki bala penyat likhabai da umen sim bakhoi token mau kutra ka balang jongme ka bala priang hastla ka perthei Barta penjanai ka jingit renggat bat ulio ukpa bak koi jongi ibil bat marben ibishap jongi bat baro killing do bat kirunium token mablam royo kilmen ki para shindrang balkin thei ki bala yo tira ka bakarman ya ga jingmi pat bat ya baro ki bala klad no ha ga jingis nei jongme to priang ya ki shaga jing shai ka khamar jongme tois ne yangi baro ngi karpad yame parenggat bat khamariya tei sudi bak koi ka khami jong blai u Joseph bakuit ukurim jongka ki apostol bakuit u Francis de Sales bakuit u Ignatius jongka Antioch bakuit barbaro kiri kuit ki bala pensingo bhaya me pateng la pateng ginda belong ke babet bani bentalem haga jingim bam chikut barbang ini yaro bar pindon borom yame dau kun jongme u Jesus Christ da'u lembat u bad ha'u kan long hamay ublay ukpa badan bor haka jingelong kabay jungamen simba kuit baraw ko borom barka jingero junom la junom Amen.
kumbala hukum yang ida unong penim berkumbala hikayangi dak tin blai nginut ban ong kok pa jongi baha bening kalonga bakoi ka kerteng jome kanwan ga hima jome kalonga mon jome ha ka kindau kumbaha bening tuwa yang ibinta ka jingbam jongi ka balaga sngi bertama yang ye kring khang jongi kumbang ngi map ikbalai snu yangi wadwadiale mengi shaga jingpen shoy lagi ka basni to pelat yang ingin kerpad kutrai naga jings niu baro haga jings bon jong me tuai jings suk jing sign hakis ngi jongi krang bada ga jing yarap ga jingis nei jong me ngin light barabor na ka pop bar ngin yo jingar na ga jing jar baro khat bangadang ap kmilin de ga jing kerman bakuit bar ga jing wan part jong nong penim jongi u Jesus Christ Mar ka jong me ka long kai ma ka jong me ka bor ka buram junom la junom kutrai Jesus Christ mai ubala ong hakia pastol jong me ka jing suk nga I happy ka jing suk jonga nga I happy what pait yaki pop jongi henre ge jinger jonga balang jong me bad ha ga jings bon jong me to ai hakia ge jing suk bar ga jinget le ka bai kat kum kamon jong me ma mai uba im bad basen shar junom la junom Amen ka jing suk utrai kan don barabor reng khat bad phe Rengka bat phiru to ngar ter be ka jing suk ibai ha ibai pa Ko kun lang bro chau play me bagi no ki pro ka hak me kun lang broad jong blay hak me bakit no yaki pop jong ka prathei sukito ki bala kho traga jing khawai jong kun lang broad Ko kan ran ka long pa song ha man rong ko ka ying chunga henry shon tan dak tin warga man sim jong kan sim sa chunga kan sakya hi
aspa khatra try junga play junga Yesu bayin ngi sungo yame ngi aroy me bangi pendon borom me hakane khleman kabalishman ko trai na mar melawan par melarung ha pogor nur jongi baro hakane khleman Yesu bayin hakane ke bor kharba melarung ha pogor nur jongi taga jinger ke bakhram gi dang aiti bar gi jing tumo jing akmar jongo Yesu kurgu do yang i pe go Yesu pin code pin ke ko trai na baro gi jing pang jing shitom jingo Yesu idwaina ke benta ke nong pog ko trai bakin khla ka mot ko trai Yesu bayin hakane khleman karba melarung ha pogor nur jongi ngi duwai ikar paadi me ko Yesu bani arap yangi ibai pa ibai banginum pin singosi ya melang baki pop jungi ira me ko trai banginum pin mongi ke donor jume ko trai lang baki pop ai borangi bara ko Yesu bangilaban kan tai ye bara ki bor junga men simbaman ira me ko drit ko trai bangilaban kan tai ye bara ki pop bangin stang ban kham idia me bani ki bara junga ke berthai Hallelujah, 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 Shwe hallelujah, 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 Shwe Radhan, hallelujah, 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 Shwe la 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 la, hallelujah, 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 Jesus, hallelujah, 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 Shwe Radhan, hallelujah, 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 Shwe la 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 la, hallelujah, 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 Shwe la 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 la. Hallelujah, hallelujah. Kijing duai junga jubilee. Kokpa uba habneng. Kaya ba kijing junga Jesus Christ. Bukan men junga mana kijing. Lang ini kena non junga. Daw men simba kuin. Why back at a to make and Pentlagory, shaking on golden crown, constitution time, and that is the might of the gospel. Why back to be some high, keep it Pentlagory, Shafar, Yakajaj Bedrew, but Yakate Maria Maro away. Agajak Melanti, but the Kanam, Yakabank Batamai, Morka Pertay Batamai, Kabat Enda Yakibor, Jonaman, Lamenom, Laborom Jamaica and Tangshay Junom. To ay baga jinga ye jonga jubilee kan kersi biang hangi kipil krim jonga jingkarmen ega jing angnor ikit tia dikin shaw abaneng ay baga taga juga jinga ye kan pensap priang ega jing kamen war jing suku jonga nang siuspa jongi satla kapathe samay ko balai jongi ubala kakhu junom kan long kaborom barga jing yaro junom amen kok pa jongi baha abaneng kalong bakhuir kerteng jome Kanwan ga himan jome kan long kamon jome ak khndau kumba habaneng tuwa yang minta ke jungbam jongi kabala ga singi bertoma yang ye karing khang jongi
Kumbang rugi mak kebalai senu yangi. But what yalam yangi shaka jing pen shoim. Untuk pelad yangi nakabas niyo. Kubalai ko Maria kabadab daga jinga ye utrai iron wat pha lakar ku ye phanap dengi kinthe. But lakar ku ye usok po jumpa o jisum. Ko Maria bukoi ko kami jong blay. Duwa nakabentan jongi genong pop. Benta bada hakapor ke jingyam jongi. Amen. Kaburom. Hauk pa bada haukun bada hamen si bakoi. Kumbara ke bameningong ku jeminda ban barabor. Jenam la jenam. Amen. To nginya duwai. To ay ba ukpo beneng ubang ngilap pediang hagas ngi borom jengo Ignatius bakhuid un pentamai yangi kutrai berto un penlong yangi ke Kristan ha ke kerteng bad ha ke kam dau Kris utrai jongi Amen. utrai undon ringkar bad phi Ringkar bad phiru. ublei badan bor baro un kergodo ya phi ukpa bad ukun bad umen sim bakhuid Amen. to leit suk bad yaro ya utrai dak jingim jongphi Isongo Yauble. Sun Spotlight. Ayanga Utraya Bagi Wona Prem Simenai Nai Vashai Ding Masai Rutpe Cinta Bale Lima Kajis Tegale Orkawa Sukacai Batis Kemperte Aburam Hokpa, Rukun Ham Sim Bakut, Amen. And you're right, try Jesus Christ.